Ainguh ïa U Trai ha kane ka por, ka jingplie lad ka jong U Blei ïa nga kumne kaba nga long, ban ai ïa phi ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kaba mynta. Khublei shibun ïa phi ki paralok, ki longkmie, ki longpa, ki samla kiba ju bang ban peit ïa kane ka ktien jong U Blei na ka por sha ka por. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. Nga pdiang ïa phi sha kane ka por kaba kordor sha ka ktien ka jong U Blei. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi ha kano kano ka jaka kaba phi peit ïa kane ka program jong kaba nga kren ïa ka ktien ka jong U Blei ba phi sngap ïa ka. U Blei un kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong phi. Ïa phi ba peit ïa kane ka, bad ba sngap ïa kane ka program, bad ïa ki khun ki kti jong phi, bad ïa u lok lane ka lok ka jong phi, bad ïa ki bahaïing basem jong phi ruh, nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa ki ruh kumjuh lyngba jong phi. Phin ïoh ban ïathuh lang, ban pyntip lang sha kiwei ruh ba U Blei un pynim bad U Blei un pynkhiah ïa ki ruh kumjuh. Te nga pdiang ïa phi ki longkmie, ki longpa, ki samla ha kane ka ktien jong U Blei ha kane ka por kaba mynta. Nga kwah ban ai ïa phi kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Nga la kren ïa phi shi bnai mynshuwa ïa ka subject kaba nga la kren, nga la ong kumno phin duwai shuwa ba phin thiah. Kumno phin duwai shuwa ba phin thiah. Bad mynta nga kwah ba ngan kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Kumno phin duwai hadien ba phi la khie na ka jingthiah, shuwa ba phin trei phin ktah, mar ba khie jait na ka jingthiah, kumno phin duwai. Bad nga ngeit ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa phi kane ka ktien kaba nga la kren shaphang kumno phin duwai shuwa ba phin thiah. Nga da ngeit skhem ba ka la long ka jingkyrkhu, ka la long ka jinghikai ïa phi. Bad mynta hangne ruh phin pynshah shkor bad phin sngap bha. Nga ngeit kan ïarap shibun ïa phi ki khun ka jong U Blei. Ïoh lehse don na pdeng jong phi phim sngewthuh kumno phi dei ban leh shuwa ba phin trei phin ktah, phin leh ki kam ki jong phi ha ka doh. Ka subject kaba nga kwah ban kren bad phi ha kane ka por ban ai ïa phi ka long kumno phin duwai hadien ba phi khie na ka jingthiah. Namar kumto phi la nang ban duwai mynta, shuwa ban phin thiah, phi dei ban leh kumno. Nga la pyni ïa phi kine ki nongrim na ka ktien ka jong U Trai. Bad mynta ruh nga don ban pyni ïa phi ki nongrim na ka ktien jong U Blei. Nga da kwah eh ha ka dohnud, ha ka jingim ka jong nga ba ki khun jong U Blei baroh kin da tip ïa ka jingshisha ka ktien jong U Blei. Nga da kwah ba baroh kin mad ïa ka jingkyrkhu ha ka met bad ha ka mynsiem, ha ka jingkoit jingkhiah ha ka met ha ka mynsiem. Kane ka jingangnud kaba U Blei buh ha ka dohnud ka jong nga. Ta ka daw nga don ka jingkitkhlieh ka ban ai ïa phi ka ktien jong U Blei na ka por sha ka por. Nga da kwah ba ki briew kin ym shah ïalam bakla hano hano ruh. Bad nga da kwah ba ki bangeit, ki khun ka jong U Blei kin ym sngewhun tang ha ka niam, nga da kwah ba kin tip ïa ka jingshisha ka ktien ka jong U Blei. Ha kane ka por nga don ban ai ïa phi ïa ka ktien jong U Blei kumno phin duwai mar ba phi khie na ka jingthiah, hadien ba phi khie na ka jingthiah, shuwa ba phin kam ïa ka jingkam ka jong phi, phin trei ïa ka jingtrei ka jong phi. Kane ka dei kaba nga kwah ban kren ïa phi kane ka por. Namar don bun bah na phi ki briew, ki longkmie ki longkpa kiba la ong ba ngi dei ki khun Khristan, kiba la dei ki Khristan. Ym dei tang ki Khristan ki la nongïakit ki nongïabah ïa ka kam ka jong U Blei ruh. Kiba kam ba ngi dei ki briew jong U Blei ruh, hynrei ki long kum ki masi ki balang. Por ba thiah ruh shu ngat la ngat, shu kyllon la kyllon, thiah la ka thiah. Ta ka daw ta phohsniew kulmar ruh. Ynda khie joit na ka jingthiah mar ba khie, phi da buh alam mar ba khie, pak alam wut. Phi leit ha u brut shet bniat ha ka pelasha. Kumta da ter. Ha ka kam ka jam u thlum thlam shet ka tiew kumto. Shu khie beit direct ka kam. Don ba leit jingleit mar ba khie joit na ka jingthiah ha u shabi kali. Start ka kali. Dei na kane ka daw ba nga kwah ban pyni ïa phi na ka ktien jong U Blei, kum ki khun jong U Blei ym dei ba ngin long kumta. Kumba nga la ong ïa phi, lada ki jingthaw kiba U Blei u thaw ïa ki sim, shuwa ba kin thiah, u da ïam, u da pah, u da ainguh ïa U Blei shuwa ban thiah. Bad hadien ba u khie na ka jingthiah, ba un sa her noh na uto u dieng ba u thiah, ba u shong ha kane ka miet baroh shi miet, un da ïam, u da kynther shuwa uto u dieng bad u sa her. Hynrei ki khun U Blei kim tip ïa kane ka jingshisha. Kumno phi dei ban leh? Hadien ba phi khie na ka jingthiah, sha ka pelasha, Sha u shabi kali, sdang ban ïa mai, sdang ban ïa tharai sniew, sdang ban ïa bun nia, sdang ban ïa plan ban ïa trei kumne kumtai. Em, kaba nyngkong palat ki khun jong U Blei phi dei ban tip kumno ngi dei ban leh. Kynmaw u don U Blei. U don U Blei. Dei na kane ka daw ba nga kwah ban pyni ïa phi na kane ka ktien jong U Trai, tang lai tylli ki bynta na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por ba nga kwah ban pyni ïa phi kumno ngi dei ban leh hadien ba phi khie na ka jingthiah. Ka point kaba nyngkong kaba phi dei ban leh ka long ainguh ïa U Blei. Balei phi hap ban ainguh? Ainguh namar ba u la ri, u la sumar ïa phi, phi la ïoh thiah suk ha ka miet kynjai. U la ri, u la sumar ïa phi na ka jingpang, na ka jingma ha ka miet, na ka jingphohsniew kaba kynsha, na ka jingtriem, na ka jingsheptieng, na ka jingjia kaba sniew, na kino kino ki riewsniew, phi la ïoh thiah suk kynjai ha ka miet. Te ka daw ainguh ïa U Trai. To ngan leit ban pule biang kane ka ktien ka jong U Blei kane ka por. Na bynta jong phi ki khun ka jong U Blei kane ka por. Ngan leit ban pule biang na ka Thessaloni kaba nyngkong, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 18, ka kren ka ong kumne. Ha kaei kaei baroh to phin ai ka jingnguh. Namar kane keiñ ka long ka mon U Blei ha U Khrist Jisu sha phi. Ka Baibl ka kren, u Paul, Apostol Paul u kren sha kine ki bangeit sha Thessaloni, u ong kumne. Ha kaei kaei ruh to ai ka jingnguh ha U Blei. Namar kane ka dei ka mon ka jong U Blei ha U Khrist Jisu. Ka jingainguh kam dei ka mon briew. Ka dei ka mon Blei kaba U Blei jong ngi u kwah ba phin ainguh ïa U Blei. Namar shuwa ba phin thiah, phi la dep duwai, ong, A Blei, men ri sumar ïa nga kane ka miet baroh kawei kaba ngan ïoh thiah suk kynjai. Te ha kaba U Blei u la ri sumar ïa phi kane ka miet, mynstep shuwa ba phin kam jingkam, shuwa ban khie joit na ka jingthiah, phi dem khohsiew ban ong, Trai, nga ainguh ïa ka jingri ka jingsumar ka jong me. Kane ka miet baroh kawei kaba nga la ïoh thiah da ka jingkmen, da ka jingdon ryngkat ka jong me, nga la phohsniew ïa kiei kiei ki jingphohsniew kiba bang bad kiba thiang. Ainguh ïa U Trai. Ainguh shuwa ïa kata ka jingleh bha ka jong U Blei. Bad hangne ka ong ha kaei kaei. Lada phim ïoh thiah bha ha kane ka miet ruh, khie mynstep, ainguh ïa U Trai namar ha kaei kaei ruh ai ka jingnguh sha U Blei. Ym dei tang lada phi ïoh thiah bha. Da phim ïoh thiah bha ruh, ainguh ïa U Blei. Katba phi nang ainguh, ka miet kaba mut phin ïoh thiah. Phin suk, phin kmen, phin palei ka mynsiem. Haba phi ainguh ïa U Blei, phi marwei ruh phi long ba la dap da u Mynsiem, bad phi long kmen ka mynsiem. Dei kane ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Lada phi klet ïa kane ka jingshisha ban ainguh ïa U Blei, baroh shi sngi ka jingim jong phi kan long hri hura. Phin long khong khong, phin long daini, phin long khoroh mynsiem, phin long shibun ka jingim kaba khoroh, katba phi leh ruh dei shu jynjar, pang ka met ka phad, sngewjrem, sngewthait, sngewlwait, namar balei? Phi klet ban ainguh ïa U Trai. Ta ka daw kaba nyngkong, ainguh ïa U Blei. Ha kaei kaei ruh ai ka jingnguh. Namar ka dei ka mon ka jong U Blei ha U Khrist Jisu Khrist. Ka dei ka ktien ka jong U Blei. Kynmaw, da phi klet ban leh kane, leh noh. Mar ba khie na ka jingthiah, wat nym mareh sha u brut sha u bniat, sha ka pela sha, sha ka khiew ja ka jong phi, lane sha u shabi kali, lane sha kano kano ka kam jong phi, ainguh shuwa ïa U Blei. Wat nym leit tare shuwa ïa kawei. U Blei u dei ban ïoh ïa la ka jong ka burom bad ka jingïaroh baroh khoit. Kaba ar, kaba nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por. Kaba ar shuwa, kaba phin, hadien ba phi la dep ban ainguh ïa U Trai, phin dei ban leh kumno shuh mynta? Hadien kaba phi la ainguh ïa U Trai, sdang ban aiti ïa ka jingim ha U Blei. Wat nym aiti shuwa ïa lade, ainguh shuwa, hadien kata sa aiti ïa ka jingim ka jong phi. Lada phi klet ban aiti, baroh shi sngi phin lamwir, baroh shi sngi phin dukha mynsiem, baroh shi sngi phin shah pynshoi, phin shah rem, phin shah jop. Ta ka daw aiti ïa ki dkhot met jong phi baroh sha U Blei. U Paul u kren sha ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba, Rom lynnong kaba 12, Nga leit ban pule kane ka por, ka dkhot kaba nyngkong, kaba kren bad kaba ong kumne. Namar kata nga kyrpad ïa phi ko para bangeit, na kita ki jingisynei ki jong U Blei, ban aiti noh ïa ki met jong phi kum ki jingkñia ba im, ba khuid, bad ba pynsngewbha eh ïa U Blei, kaba long kein ka jingshakri ba kynja mynsiem jong phi. Ka dei ka ktien ka jong U Trai. Ka Baibl ka ong shuwa ban pynkhie na ka jingthiah, aiti noh ïa ki dkhot met jong phi sha U Trai. Nyngkong ong, Trai, nga aiti sha me ki khmat jong nga ba ngan ym ïohi kano kano kaba sniew, ba ngan ym shah shukor hano hano. Lymda phim aiti, phi mih na surok, phi la ïohi ïano ïano, phi la tharai sniew, phi la mut sniew, phi la ï bang, phi la ï kwah ïa ka bym dei ka jong kiwei, ïa ka bym dei ka jong phi. La ïalam Soitan ïa ki khmat ka jong phi ban ïohi ïano ïano kumto. Ki long kmie, ki long kpa ruh, ki samla ruh kumjuh. Ta ka daw ong, Trai, nga aiti sha me kine ki khmat jong nga, kin ym peit brai ïano ïano, kin ym khmih sniew ïano ïano. Ki khmat jong nga ki long ha ka jingcontrol, ha ka jingpynïaid jong me ha kane ka sngi. Aiti noh sha ïa ki shkor jong phi, ong, Trai, nga aiti noh sha me ki shkor jong nga ha kane ka sngi baroh kawei. Ngan ym ïohsngew ïa ka khana lorni jongno jongno ruh. Namar lada phi khlem aiti, da phi don hangno na ka jaka trei, da phi ïaid phi ïohsngew khana sniew jongno jongno, phi ong, oh, kumta seh. Da phi la ïa mynjur ka la dei ka pop, phi ruh phi la ïa lorni lang. Te ka daw ong, Trai, nga aiti noh sha me kine ki shkor jong nga, kin ym ïohsngew ïa ka sur doh, ka sur bishni, ka sur lorni ïano ïano. Hynrei kin ïohsngew beit tang ïa ka sur ka jong U Blei ha kane ka sngi. Te ka daw phin ïohsngew beit tang ïa kiei kiei kiba sngewtynnat ha kane ka sngi baroh kawei haba phi la aiti sha U Trai. Aiti noh ïa u thylliej, ïa ka shyntur jong phi. Haba phi la aiti sha U Trai, ong, Trai, nga aiti noh sha me ïa u thylliej, ïa ka shyntur jong nga. Ha kane ka sngi ngan ym kren sniew, ngan ym kren tam, ngan ym pyntam, ngan ym pynduna, ngan kren beit thik ha kane ka sngi. Bad kawei ka ktien sih kan ym mih na ka shyntur jong phi namar phi la dep aiti sha U Trai. Trai, wat teh lakam noh ïa kane kaba sniew, kan ym mih na ka shyntur jong phi. Lym kumta phi kwah eh te, hynrei ba dei kam long namar balei phi klet ban aiti sha U Blei. Ym dei ba ong, Trai, nga ïaleh ha kane ka sngi, ngan da khun, ngan ym kren shuh ha kane ka sngi. Kata ka mut phi leh da ka bor lade, da ong, Trai, ngam don jingtip ei ei shuh ïa lade. Nga aiti u thylliej sha me, nga aiti ka shyntur sha me, Trai. Shim pynïaid ïa nga. Haba phi kren kumta, U Blei un pynïaid ïa phi bad ha kane ka sngi baroh shi sngi phi kren sngewbang. Ki mih beit tang ki ktien kiba sngewbang ban ïaroh ïa U Blei, ban ïathuh khana ïa kiba dei kiba hok, kibym dei khyndiat ruh ka lain bishni, ka lain lorni briew, ka lain ïathuh khana ïa ki kam jong kiwei. Bad lada phi wan mynmiet ruh sngewbang, sngew fresh, sngew pyngngad. Hynrei phi klet ban aiti sha U Trai, baroh shi sngi kin kulmar. Aiti ka jingmut pyrkhat jong phi, aiti ka mynsiem jong phi, aiti ki kti ki kjat jong phi, aiti ka met baroh khoit sha U Trai. Haba phin aiti sha U Trai baroh kawei ka sngi, phin kmen, phin suk, phin long koit long khiah. Ta ka daw, aiti sha U Blei. Namar ka Baibl ka kren ïa ngi, to men aiti noh ïa ki dkhot met jong phi kum ki jingkñia kiba im ha U Blei. Ym ha u briew, ha U Blei. Kane ka dei ka point kaba ar. Ba phi khie na ka jingthiah kynmaw ban aiti ïa ka jingim jong phi baroh khoit sha U Trai. Ba U Blei un pyllait na ka jingma, na ka jingtriem, na ka jingkhrew, na ka jingma, na ka jingmynsaw, na ka jingpynshoi kaba bun jait. Phin jop noh ma phi kein. Kumba ong kane kajuh Rom lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 21 ka ong kumne: Wat ai ba yn jop noh ïa me da ka jong kaba sniew, hynrei to jop noh ma me ïa kaba sniew da kaba bha. Haba phi la aiti ïa ka jingim sha U Blei, ka pop bad ka jingkwah brai lane ka jingpynshoi kan ym jop shuh ïa phi, phi la jop noh ma phi da kata kaba bha ïa kata kaba sniew. Namar phi la aiti sha U Trai. Ka point kaba lai kaba nga kwah ban pyni ïa phi ki khun ka jong U Blei kane ka por. Aiti noh ïa ka sngi baroh ha U Trai. Aiti noh ïa ka kynta baroh sha U Blei. Phi dem khohsiew mynstep, ong Trai, kane ka sngi nga aiti noh ha me baroh khoit. Phi aiti noh ïa ka sngi, ki kynta baroh, ïa ka trei ka ktah, ïa ka bylla ka sngi, ïa ka thung ka dep, ïa ka thung ka tep, ka ri ka dup, kano kano ka kam, ki kam ki kti ka jong phi, aiti ha U Trai baroh kawei ka sngi. Bad haba phin mih na ka jingthiah, phin sdang ban trei, phin ïohi ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai ka dei ka sngi baroh kawei. Ngan pule phi na ka ktien ka jong U Blei shaphang kane. Jisu u pynkynmaw ïa ngi na ka gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 5, kaba kren bad kaba ong kumne, ngan leit ban ïa pule ha kane ka por. Ma nga nga long u dieng sohwaiñ ma phi ki tnat, uta uba ïaineh ha nga bad ma nga ha u, uta un seisoh shibun. Naba khlem ma nga phim lah leh ei ei ruh em. Lada phi klet ban aiti ïa ka sngi, ïa ka jingtrei jong phi ka sngi baroh kawei, phi pyrshang mynmiet phi ïa plan, phi ong lashai ngan trei kata, ngan leh kumta, ngan bylla, ngan sngi, ngan khaïi, ngan leh kumta, ngan leh kumta. Ynda phi leh pat ka sngi ka khlem long kumta ba phi plan ma phi. Phi nang mut ba ngan khie dang step, ngan leit die, ngan leit kamai, ngan leit business, te kumne kumta ba ngan ïoh nong shibun, hynrei kawei ruh phi khlem die. Ka khlem long kumta kaba phi mutdur ha kane ka miet. Namar balei? Phi khlem la aiti ïa kane ka kam ka jong phi. Phi khlem la aiti ïa kane ka kamai ka kajih ka jong phi ha U Blei. Phi klet ban ong, A Blei, kane ka sngi ngan leit die jaiñ, ngan leit die kata, ngan leit die sha, ngan leit ngiah kali, ngan leh kumta kumta ha kane ka sngi. Trai, nga aiti noh sha me kane ka bylla ka sngi ka jong nga baroh, nga aiti sha me. Trai, men pynïoh ki customer, wallam ki customer. Ynda phi aiti, ynda phi duwai ha U Blei, mar ba phi mih na ïing, phi kiba kamai kali, tang mih na ïing hi la don passenger. Blei la pynkhreh ïa phi. Ym pat dep shu bniat la ong, hei bah, ïa leit buh ïa nga hangta hangta. U Blei u la pynkhreh ïa ki passenger. Kane ka dei ka shisha, kam dei kaba nga shu kren ban pynshit ïa phi. Kane ka dei ka nongrim na ka ktien jong U Blei bad ka da long thik kumta. Ba nga mad ïa lade da ka daw nga kren ïa phi. Aiti ka kam ka jong phi. Haba phi trei phi ktah, lada phi klet ban aiti sha U Blei baroh shi sngi, ka khlem long ka kamai ka kajih, ka trei ka ktah, tang ka jingbakla suda hi. Tang ka jingduh suda hi. Namar balei? Phi khlem aiti sha U Trai. U Jisu u ong, naba khlem ma nga phim lah leh ei ruh em. Ka Baibl ruh ka kren, da ngan pyni ïa phi na kane ka ktien ka jong U Trai, ka Salm ka nambar kaba 127, ka kren bad ka ong kumne. Salm nambar kaba 127, ka dkhot kaba nyngkong, kaba ar, kaba ong kumne. Lada U Trai um tei ïa ka ïing, ki minot lehnohei kiba tei ïa ka. Lada U Trai um sumar ïa ka nongbah, u nongap u peit lehnohei. Kaba lehnohei ba phin khie step bad peit miet katta, bad ban bam ïa u kpu ka jingtrei shitom. Naba kumta u pynïohthiah ïa kiba ïeit jong u. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei, te ki khun ka jong U Blei. Lada khlem U Trai, ki jingplan, ki jingmutdur jong phi kin ym myntoi ruh em. Dei na kane ka daw ba ka Baibl ka kren, ka hikai ïa ngi ki khun ka jong U Blei. Aiti sha U Blei te ka bylla ka sngi, ka trei ka ktah, ka ïaid ka ïeng ka jong phi. Haba phi aiti sha U Blei, phi suk phi kmen baroh kawei ka sngi. Mad tang da ka jingsuk ka jingkmen, ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Trai un kyrkhu ïa phi kane ka por, haei ba phi don ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Blei un ai bor ïa phi, Blei un kyrkhu, Blei un pyndap ïa phi da ka jingkmen. Lada phi la ju leh ïa kane, ïa continue leh. Bad lada phi klet, leh noh naduh mynta. U Blei un ïarap, Blei un ai bor ïa phi. Bad phin ïohi ka jingkylla kan long ïa phi bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi ruh. Ïa ka kamai ka kajih, ïa ka jingim ka jong phi kan long. Blei un kyrkhu kane ka por, haei ba phi peit phi sngap ïa kane ka ktien jong U Blei. To ngin leit ban ïa duwai lang kane ka por. Phin ïoh ka jingngeit ha U Jisu, Trai un ai phi ka jingkhiah. Trai un ai phi ka jingpyllait ha kane ka por. Tang leit ban ïa duwai lang ha kane ka por. Ko Pa ba ïeit, nga wan sha me Trai ha kane ka por da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nasareth. Trai, nga kren ïa kane ka ktien kaba im jong me Trai sha kine ki khun jong me ko Trai, kiba bang ban sngap ban peit ïa kane ka ktien jong me bad ha kane ka por, katba ki dang sngap ban peit ïa kane ka program ka ktien ka jong me Blei. Nga da duwai noh ïa ka jingïalam, ka jingstad, ka jingsngewthuh, ka jingshemphang Blei ba kan long na me ko Trai, ba kin ym klet ban ainguh ïa me haba ki khie na ka jingthiah Blei. Ïa ka jingri ka jingsumar jong me ko Trai, pynlah ïa ki man ka step kin ainguh ïa me Jisu ba ko Trai. A Blei ba pynlah ïa ki, a Blei ba kin nang ban aiti ïa la ka jingim baroh khoit sha me a Blei. Ha kaba ki mih shabar, ha kaba ki rung shapoh a Blei, kin aiti ki khmat ki kti ki kjat baroh khoit, ki shyntur baroh kin aiti sha me. Bad men synshar, men pynlah ïa ki a Blei. Bad ba kin nang ban aiti sha me ka trei ka ktah ïa ka bylla ka sngi. Bad ïa baroh kawei ka sngi ki kynta baroh ki kti jong me ko Trai. Pynlah ïa kine ki khun me Trai ba kin nang ban jan sha me na ka por sha ka por, kano kano ka jingpynpep, ka jingbuhteng baroh kan da kynriah noh na ki da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Trai, nga aiti noh sha me kine ki khun me haei kaba ki don ban peit ban sngap ïa kane ka ktien me ko Trai, nga ngeit ka long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong ki a Blei. Bad ma ki ruh kin long ka daw jong ka jingkyrkhu sha kiwei. Ai sha me ka burom, me sngew ïa ka jingduwai. Bad da ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ainguh. Amen bad amen. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Haei ba phi peit phi sngap na ka ktien jong U Blei, Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka jaka. Khublei shibun. Ngin sa nang ïakynduh na kawei ka por sha kawei ka por. Phi donkam jingsyllok ka jingduwai, long laitluid. Phone sha ngi, pyntip ïa ka jingdonkam ka jong U Blei, jong ka jingsuk un kyrkhu ïa phi. Amen.